Kublai pi baro at ngapediang sngai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Kitlik ding berhem sao bat kelang isher kai ke Palisades ke NONGBAH Los Angeles Jonka State California ya ke ba om syam ledon bala ban pentikna haduk menta kumno kini ke ding ke itrem ke stang ha ke step jongka sngi ba ar jongka tayau ke bala dep ke nyautrik ukla lengkot ar hajar ar pusan kata tang nriu sngi hadien ke jeng ai kublai no i usnem badim ar hajar ar pusau bat pediang sngoba bat i usnem tmai ar hajar ar pusan de ke jingkemen bat jingkermen bundai usnem ke jeng manbha longpa hasilenter pause kum kini ka jingja plok ding ka basyakai ka bala pentrem bat penjulodot klem jing map syo ya kino kino ki jaka ba ka porlang ba kantup ya ki jaka ki puta ki yeng paki dolan ki dukan ki dukdo ki school puli ki jaka ai jing suma ki yeng mane ki kalimator ki yau ki hat ki marat ki mare ki jing tung ki jing tep bat wad ka jing embrew ka bala bam shnyam naphang ya ka NONGBAH Los Angeles bat ki wei ki jaka ki bamarjan kat kum kita long kubor de keri Amerika ke State California Department of Forestry and Fire Protection kadang pelong ya kejing tokit benya banlap ya kejing shisha halor ka de kejing sedang jong ka de keding ka basyakai hapo ka ri kita long kubor na keri Amerika ka dia thoro bahaduk menta kum ba athum rungut ki briu ka klat na ka de kejing ploding bat khat lai ngut ki la ja rangai ya ka ba om syam lala ban pentikna la ki ja na ka daw jong kejing ploding ni na ki wei pat ki daw bat kejing yap kala ro banang kiu nama kading kadang kelangjur haduk menta ki telong kubor ki thok kat haduk ke sngi ublei ka khat artrik ukalan kot arhajar arpusan kading ha Palisades ka beletip kum ka Palisades fire kalan kabala penjulor hadu arpu lai hajar nrius pa san pusau iker kajaka lala ban pelip tang hadu khatway persen menta kading ha iten ni katake iten fire kala penjulor hadu khat saw hajar chispa khat nyau iker kajaka lala ban pelip tang khat san persen ke Kenneth fire kala penjulor hadu sheja san pu ar iker kajaka balala ban pelip menta hadu khandai pu persen bat kalong kajingmen ya ka California kat baka house fire pat kala penjular hadu news pa kandai punai ekar kajaka badala ban pelip hadu 90% bat tang hapo khatwei sngi jong usnem batmai ar hajar ar pusan ka ding kala dep ban penjular hadu kumba sauphau hajar lais pa ekar tam kajaka hakleng saudong ka state California lia tho de kilat pathai kubor kari America benengkong kari ka ding ka basyakai kala sedang hakapo chipo shiteng men step bat port state syapalat phau hajar ekar kacaka bakantup yaki benta kerut duriau jongka Santa Monica bat Malibu hakaport ndu shiteng janmin hakajuk ke singi kala sedang pat sakacing kem jongka ding Eden haki benta ka Altadena ke NONGBAH Los Angeles ke Southern California nang ta hakaport chipo shiteng men mit jongka nyutrik ka ding kala bakalang kabalatip kum ke house fire kala sedang haki benta ke Silmar Hassan Fernando Valley Northwest ke benta bakam shirum jong ke NONGBAH Los Angeles kat kum ke kubor bat hapdeng ke jinge kun ka baklam shong thai ban tem ya ka ding ka baklang na rengkeu bat na sun ka ding ka port state shaki jaka ba marjan ke Los Angeles bat bakantup ya ka Brentwood Encino, Bel Air, Sherman Oaks. Wei ki jaka ki belasdang bandon haka jingma menta ni kita ki red flag warning area ki Kynthoh ya ka Ventura, ka Orange County bat kumju ro ya ka NONGBAH San Diego bat Shaway ro. Kita long kubor ki yato ba kadon ka jing suba ba ka climate change kum ka jing tlang terkong jong ka sun mereng ka jing khiang palat ka kandau ka jing terkong palan ki plang ki kanbat ki klau ki ptap bat ki deng ki se da ka jing dula palat ka jing hap slap mentala khambon bnai habro ka wi ka United States of America bat ka jing be jor palat jong ka air Santa Antana ki dei ki daw ba kong san e jong ka jing posted jong ka ding shakaleng ki jaka ka NONGBAH Los Angeles haka state California ka Syamshitom bantem de kisipai nong pelip der ke Sarkar Amerika kala pendankam haduk palat khat saw hajan ki briu ki emergency personnel harengkeu bat hasun ki banya kon persha ya ka ding ka baklang bat ka posted bha khang banlait shu na ki jing sha penjulor jong ki yeng ki sembat ki jaka puta kari Canada bat ka Mexico ki lawan shikhmat banhirap ya khatar fire and emergency jong ka California lengba ki ling sun penlip ding jong ki shu kat kum ki tolong
award don hadok kumban nyopomut ki celebrities ni kita ki riu pau nam jong ka Bollywood but ki wai de ki pakantup ya ka Paris Hilton, Mandy Moore, Kim Kardashian, Billy Crystal, Mel Gibson, Melis Teller but ki wai ki bala do no ya ki yeng paki dulan baki tate de ki po but spa $1 million hakane ka jing plo ding ba shakai but palat khat 8,000 tam ki jing tay bakantup ya ki yeng ki sam ki kalimator but ki wai de ki la kala de payrot de ki $1,000 billion ka United States of America kala ban shakta hakane ka jing plo ding ka ba shakai ha California ya ka ba 4 la ban asas do menta but let's say kan long ro ka ba ban kale but thau thamai biang ya ki ki bakala dono na kani ka jingjia ka bala penyam brulut ya ka United States hado menta ka bala kata ka jing im ka jinglong jingman chong ki bru ka kamai ka ji bat ka yo ka kot jong ka ribaro ka wai khamtam bantay thama iya ka nong ba Los Angeles bat California tat hado bakot jong ka ding te parlok ka wai ka ba shon ha ka jing sngo jong ki babon bat ka jingmat jing pakhat jonga ka dei ka jingkli bat ka jubam ka bala pen sarong haka screen haka por ba pelong ya ka annual Golden Globe Award paprapu ar na ka banta ki klor ak film ka Hollywood ki ba pau ha pakut jong snam arajat arpun saw ya ka bala pelong ha po Beverly Hilton ha po Beverly Hills ha po State California haka santik ukulanan kon arjar arpusan kata arsni shwa kani ka jing ploding bala host da ka actress radio but TV host pa pau kanong ba uhiyo ka Nikki GLAZER but hapdeng jong kani ka Golden Globe Award da ka khamat ba po samdke but jing kmen kala Kynthoh kumni sibon ki jing job la dep yo haka bakot jong ka first half jong kani ka program hato yeno pisngau dei ban ai ka jing ro halor kani ka jing job bat ka nam ka buram lengba ka screen display le yo i ba 0% ni amdon uwei ni ka wei ro ba ai buram yo blei nong bo nong thau jong kani ka patay God the creator of the universe bala pelong hiya barok ka wei ka hol banir ki halor kata ikumba kalong kam kai pan tip ba ublei uyo 0 ka jing hero bat ka Nikki GLAZER hadien ba kala Kynthoh hadien pat kala Kynthoh da ka ba ongkum ni sngo phla yakata ba hakum kani kanongba baklam blei no surprise in this godless town kabatew yakanongba Los Angeles but State California ni kan no kajing sing train perlok banyo sngaw yakum kini kantin Kynthoh hakum kani ka jaka bat program ban kuburam ya kita ki klor ak film ka Hollywood bat kajing job ka nam ka buram chongki ka bala pensngaw sarong yaki hado bakiklet ban ai ka buram nang kong sha ublei ubadei ubak raw na ki bakraw tam habdeng bala patay patang hadin arsngi pingai ni pingai jano kani ka jing plo ding ka ba shakai hakan nongba ka bamdon blei shu kumbala Kynthoh kata hapo Los Angeles hak State California hato kani ka jing kembat ka jing leklet jong kinong California ya ublei kabla pensgo si shai unong bo nong tao hado baka ding ka baklang kala thangdo sindon ya kanong ba baklem blei ka Los Angeles ba ka State California kumbala Kynthoh hakadika program ti parlox saya pusan bat chupa phi mapi halor khanika banta hato kadai mo ka babhaban ong ba omdon blei hakaching im chongi kum kibru bat hakadika pathai ka bang chong kisa bat balei ka wan chia kumni ya State California. Why now? What took you so long? Anyway, it's time for our mid-show recap and I'm here on the floor with all of my peers, just go with it, and this is so exciting because everywhere you look there's a fanning. Dakota, Peyton. Oh, the air is thick with the smell of signature fragrances and the lingering stench of ballroom salmon. Ballroom salmon is actually the name of Stanley Tucci's new cologne, now available at Buca di Beppo. So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, 1. All right. No surprise in this godless town. The room is are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. No surprise.
speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. No surprise in this godless town. Ah. Parolok blei shibon ya kapor chong pi ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video